Ka jingpule na ka shithi u Paulus pukhuj ki Kristan harom kalandong ka bahenyo ka record khatra hadu arpusan na ba ngate bahanga kata kamon hakado jonga omdon ka babha ka jingkwa banle bha ka don ken henry omdon kabor na maria kata ka babha ka bangamon ngamle henry ya ka basniu ka bangamon ya kata ken ngale tilada ngale ya kata kabangamon omdeishu mga ubale ya kata henry kapop kabasyong hanga kumta ngashem bagalong kumne bakat haba ngamon banle bha kabasniu kalaam mrong hajan nadu po sa kajinglong briu jonga ngasmotanan ya kaan ublei henry ngashem bha kidkhot met jonga kawaipat kaan kabayalet ma ya kaan jong ka jingmod jonga bat kabate mraw yanga ha kaan jong kapom kabasyong ha kidkhot met jonga katno ngalong ubriu ubatlon mano ban pelan yanga nakane kamen balatim banyam tang ublei lingba u Jesus Christ u try jongi ka jing ai ngu ya ublei tikumta nga shakri ya kaan ublei da ka jingmut chunga henry da ka do pat nga shakri ya ka an jong kapom ka ktien jong utrai ka sam shispa khat khandai ka kot henry pu pra hinyo pu henryo hadu hinyo pu hinyo ban khandai pulai hadu khandai pu saw to hi ka yanga ka jingstan ban ka jingtem na ba nga shania ha ki hukum jonge melong ubabha hadu kata to hi ka yanga ya kiriti niam jome to ka jing ye jome kan pent ngen yanga kumba melakular ya ushakri jome to ka jing ye jome kan hiar hanga bangan dup im na ba ka ain jome kalong ka jingmen jonga ngan om klen ya ki hukum jome lano namar daki mela ai jing im yanga to pelai yanga ngalong u jome na ba ngawan ya ki hukum jome ka gospel kat kum u Lukas bukhut kalanong ka bakhat ar ka dukhot san pusaw hadu san pukhandai u Jesu ula ongru ha ki pai ba haba phi yo I bakiu ulo o asepni phiong shi sandon kan slam ban kaslam haba pisngo babe kal air shathi phiong kan sa shen ban ka shen ko arsam pinang ban pethu ya ka kendo bat ka sun beneng bat ban yathu ki mod ayu te balegen phim ithu ya ka ne ka ya jong ublei baleisha phim bishar dalade ka ei ka badei bande ladau ubriu ubamudoi persha yapi uyalam yapi shaging bishar tole kat bala ban yasog bat u halenti kumta pa om id yapi ha unong bishar bat unong bishar pat ha kipulen sa kipulen kinset bindi yapi phin om line nangta nga ong hapi tat hadu ba phin da siudem ya kakuna ka gospel jong utrai